Gibriu gitmu ipi ban pen sneo henreu blai utmu ya ga ban pen ba. Amen. Hakan ga por ngia pai bat nga leng bana ga ktien ga jong blai ba ga ktien ga jong blai ka kren ya kata na ga kitab Genesis kala nong ga san pau ga khot ga ba arpau ka ong kumni. Pi shisha pilala tmu ya ka ba sneo persya ya nga henreu blai ulatmu ya ban pen ba ya ka ban pen long galat kumba kalong hagan ga ski ya kaban pen ya kipat ba babon. Amen. Kane gadai ga bakaktin ga jong blai ga dan ya kaban pen sngo hap deng jong ap jong pi. Da shisha gadai gadai ga jing ya kren ga jong Joseph bat lai ga jong ke hanman. La deng i pai ban pet ya ga jing long ga jong Joseph. Ki hanman ga jong Joseph nga ong i pi ki temu shisha ya kaban pen jot. Ki temu shisha ya kaban pen long merau ya u Joseph. Ki bishni ya ga jing ik ga jong kupau jong u. Ki bishni ya kata ka jing po sneo ko ba ublay ula penpau hau Joseph. Tede namar kata ki temu ban penyap yu ki tap yu ha kata ka kanan lane kata ka pung ka balak rengat no ki temu ban penyap yu Joseph kata. Bat kila temuru ban penlong merau yau Joseph hari Egypt. Henry penban kata ka jing di jong ki ya lau jong upara jong ki cari Egypt. Ulong penban unong sensar haba usyam ya kata ka jing sngoba hakmat jong kenrat jong ula ayu ya ka ban pet ngor ya kata ka hima baro. De namar kata pi hang ne bakiat jing temu jong kini ki henmen ge jong Joseph. Kadai ya ka ban penyap kadai ka ban syun yu Joseph bat kum ju ban pelong merau yu ha kata ka ri Egypt. Henry ka plan ge jong blai gelong ka jingker ku nabanta ki babon ki pat benrio wat ya ka yeng ge jong Joseph hiru dai. Amen. Kata kadai ka bakaktin ge jong blai ka don ban yato na ka to story ge jong Joseph. Hapdeng ki jing ki ba pi pi ya lenti ha ka jing ge jong pi wat du jingker man ki la ban wan ki jing ki la ban wan ki jing du men sim teng teng kita ki jing mut jing perkat ge jong pi kim ya kum ba pi pi perkat kumba u Joseph mo habu yo ya gitu ka jing po sneo ula perkat shisha ya kata jing po sneo haba u blai ula ai kata jing po sneo bagatakan wan ban urlong hendai ngong ipi ka shimpor yo Joseph u haban up adu kat lai teligi snem bagatakan ja kat lai teligi snem kam day ka basuk ban up ngong ipi u haban let shajel lane sya kata ka patok uhap ban syadi nagi lagi jong ke handman usyak syun na lagi jong kita giba it ke jong uduk ya ke jing it ke jong ukpau jong uhap ban syong ha kata ka rinong wei ngong pi kita ke baro ki penlong yo Joseph ban train kumno ban yo ya kata ka ba ublai ula de ban kula rau ha kita ke baro u Joseph uhap ban la ban yaisha ban yai ne abat ublai ngai pi la da ngim dan ya kata ka jinglong yai sha ngim dan ya kata ka jinglong yai ne abat ublai ngim la ban ya kata ka lenti kumbau Joseph uyat de na mar kata ha ka jing im ga jang ab pi ayu gi briu gi ong pi ayu gi briu gi kren na bata ka jing im pi compare kim la ban penlik penyong Henry ublai udan ke plan na bata ka jong pi compare la da ki briu ki kren ben ki persya pi compare la da ki briu ki kawang keti pi compare la da ki briu ki ong kumno ru haba piyang haga jing shisha haba piyang bat utrayam om don mano bala ban pen klem ya ga ba utray la tmu na mata ka jong pi ba pi pin long ga jing ker khu na mata ki wei amen manga bat ma pi utray la bu knang ngi asla jong ne ga protai ngi hap ban yai lembar ga jing ele henry ken ma ba hadin jong kita ga jing hadin jong kita ga jing ele ken wan ga jing ker khu kum ga jing ga jong Joseph ngong pi kalong ga jing ker khu na banta kita ga benreu baro ha ga por wan ga yeng ga jong Joseph hiru lingba da ga jing sensyar badaga jing elam ge jong Joseph kila ban yo ya kita ki bam gidi ke baki ki don kam hakum kata ka por jong ka nam sneu ko bawan banja namar kata ka ga plan ge jong play ba yau Joseph ba penlong yu ga jing ker khu na mata ki babon wala da kita ki handman ge ki isi yu henry blay yu wala da kita ki handman ge jong ki temu ban penlong brau yu henry blay penlong yu nong sin sha de de namar kata ka jing em ge jang ap bi compare la da ki breu ki temu pi kumno ru henry blay don la ga jong ga jing temu na mata ga jing em ge jong pi namar kata ka badan kam galong ba ka jing em ga jangap jo pi bangin nom penwet ya kita ke baro ki bawan na ka diang na ka mon ki ba yele aga jing em ga jangap jong pi ladangi sngap no ya kita lani ladangi kenran din no na kata ka jing em ga jangap jo pi na ka bangi bot yo tra ya ka jing em ga jangap pi da ka bangi sngap ki ki bawan na ka jing em ga jangap jo pi
kumba wan ha ka jing im ka jong Joseph ngong pi ngin hap no ngin kelon no en reu ka ka bau Joseph u hikai ngi aba unam pen sngap ya kata u pen ko ngu yela di hau blai u yai ni hau blai u yang scam ha kata ka ba u blai la dap ban ai u ya kata ka vision ha ka jing im ka jong u bat triang bat u yai up ngong pi haba ula ban yai up ha ka ba khadu ngong pi u Joseph hikan ulong unong sinsyar da shisha kumba kata ka jing po sni u barok kita ki song ki dam ha kata ka song ka jong Joseph ha ka ba khadu hi u blai u pen shisha ya kata bagi handman ki jong u ki yo i ya kata bagi ta ki song ki da shisha ki ngu hau Joseph namar hakum kata ka por ka ba ki let wat bam ngong pi de Joseph ai bam ki amen namar kata ka jing im ka jong ap jong pi ru compare ki jing e ki ba kum no ngi mat ka jing im ka jong ngi henry u blai pat u thumu ngi bangi ngin long ka jing ker khu na mata ka jing im jong no re jong no namar kata wat nom pen sngo ya ka ek baro ka bawan ka jing im ka jong pi ki jing e ka ji le teng teng pi sngo kum ba kalon aga jing im wat aba ngi ngim le ru teng teng ni sha kno teng teng ni sngo kum ba ngi kalon reng oi pi yang scam la pi long ki te pi yang scam bat utrai oi pi om don ka ber jing dong ka bala men yang persya ya ka jing im ka jong pi namar utrai ulong rengkat bat pi kum ba ulong rengkat bat u Joseph ulong rengkat ru bat ka jing im ka jong pi dei namar kata ya ka baro ka bagi briu ki temu ya pi ban pen sneu u blai u temu ya ka ban pen pha amen namar kata ai bagan ka tien ka jong blai ka yo jaga ka dok nut ka jong pi ai bagan yo ban syong ne ba pi la ken ban ye le ka jing ye le ka bawan ka jing im jong pi bat pi la ru ban job iki kum ba Joseph ula job iki ka jing ye le ha ka jing im ka jong ngai scam pi os ngau iki ka tien ka jong blai to blai u dong ker khui pi u blai dong pen sle pi u dong pen yang pi ba pin nom sakut ha kata ki jing le handai ba pinang tur sikmat namanta ka buram ka jong blai u blai u dong ker khui pi u blai u yo ka buram baro mentas bam sikut amen but amen